Shuwa ba ngan ïathuh ïa phi ïa kaei kaba la jia ka 1 tarik u bnai April 2006. Hooid, ka long ka jingjia kaba khraw bha ha ka jingim jong nga. Ka long ka jingjia kaba sngewthiang. Ka long ka jingjia kaba ngam lah ban shemphang. Bad nga sa ïathuh ïa phi kata, nga ngeit ba phi ruh phi mad ïa kajuh ka jingjia ka jingim ka jong phi kumno ba U Trai u la leh bha ha phi. Shuwa kata nga kwah ban pule na ka ktien ka jong U Blei, na ka Jingrwai Salm ka lynnong kaba 91, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ong kumne: Uta uba don ha ka jaka barieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Sngap kata ka jingsngewthiang ka ktien ka jong U Blei. Uta uba don ha ka jaka barieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Kata ka dkhot kaba bud ka ong: Ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga. U long ka kut ba skhem, U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Shisha une u long U Blei jong ngi, uba nga lah ban shaniah, nga ngeit phi ruh phi long ki briew kiba shaniah ha U Blei uba la khot ïa nga bad ïa phi. Katno ka long ka jingsngewnguh, katno ka long ka jingsngewthiang bad ka ban ainguh ïa U Blei. Katno ka long ka jingsngewbang ha ka dohnud ban ainguh ïa U Blei jong ngi. Namar u long babha, u long bakhraw ka jingisynei. Bad ka kam bakhraw jong u, ka ktien jong U Blei ka ong, kiba khraw ka jingleh isynei ka jong u. Bad bakhraw ki kam jong u. Khraw long ka kyrteng ka jong u. Te namar kata kita ki briew ba sngewnguh ïa U Trai, ban ai ban phla ba U Blei u long babha, ka long kaba thiang, ka long ba sngewbang. Bad kumta ruh une u nongrwai Salm u ong shisha, u mad ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. U mad ïa kata ka jingïada ka jong U Blei, ba u ïai don barabor ha ka jingkah ka jong U Blei. Namar balei? Namar u don barabor ha ka jaka barieh ka jong U Blei. Ka jaka barieh ka jong U Blei, jong uta uba ha khlieh tam eh, bad uta uba don bor baroh, u long u juh uwei, bad u long U Blei. Bad une u nongrwai Salm u don barabor ha ka jingdon jong u. Ban don ha ka jaka rieh ka dei ka jingdon barabor ha ka jingdon ka jong U Blei. Lada ngi don barabor ha ka jingdon ka jong U Blei, lada ngi lah ban don barabor ha ka jingdon ka jong U Blei, katno ka long kaba sngewthiang, namar ngi don ha ka jingkah, ha ki thapniang kiba don bor ka jong U Blei. Kaei kaba jia ïa nga kata ka 1 tarik jong u bnai April 2006? Shuwa ban jia kata ka jingjia kaba khraw bha, kaba nga ïohi da la ka jong ki khmat ïa ka jingleh kaba isynei bad ka jingïada ka jong U Blei. Ka long ba ha ka snem 2005 nga don ha ka por jong ka jingpang, bad ka jingpang ka lap ïa nga, bad ka jur bha ka jingpang. Te nga la hap ban pep noh ka jingtrei ka jong nga baroh, ki kam jong nga, nga shim shuti bad nga don ha ïing. Nga don kumba 4 bnai ha ïing. Bad kine ki 4 bnai, naduh ki bnai September imat haduh u bnai December nga don ha ïing. Bad nga don ha kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ngam lah ban mutdur kumno U Blei u ring ïa nga bad u ïalam ïa nga ha ka jingdon ryngkat ka jong u kaba thiang bha ha kine ki bnai. Nga shu shong beit tang ban duwai, tang ban ïaroh, tang ban ainguh, bad nga pule ka ktien ka jong U Blei, kawei pa kawei ka ktien ka kren ïa nga. Nga sngew ba une U Blei u ïeng bad u kren ïa nga. Nga sngap ka jingrwai gospel, nga sngew kumba kata ka jingrwai ka kren ïa nga. Nga sngew ba nga poi sha bneng ha ka jingdon ryngkat U Trai. Nga sngap ïa ki khubor sha mynsiem, ki khubor kiba kren da ki briew ka jong U Blei, khamtam kiba dap da u Mynsiem jong U Blei. Nga sngew ba kren beit thik tang ïa nga. Long ba ïa ka dei kata ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ngi sngew ba U Blei u don beit hajan syndah. Bad ngi sngew ïa ka jingthiang ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Kaei kaba jia? Hadien kata, kane ka ktien ka jong U Blei na ka Salm kaba 91 pat ka wan ha kaba kut noh jong u bnai December 2005. U Blei u kren ïa nga bad u ong, uta uba don ha ka jaka barieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Kata ka ktien ka dung ïa ka dohnud jong nga. Kata ka ktien ka long kum ka waitlam arliang syrti, ka long kum tyrnem. Oh, sum ba dung ïa nga. Bad nga shlei kata ka ktien, nga ïam, nga ang ha U Trai. Kata ka ktien ka neh haduh 4 bnai ei. Ba kut jong December 2005 haduh ka 1 tarik u bnai April 2006. Ha kane ka sngi, Ka long ka sngi ba kyrpang. Namar ba nga thiah ha kata ka miet shiteng synñia. Namar ba nga tlot ka met, nga dih kita ka dawai, nga rest. Mynmiet pat nga ïohthiah da ka jingïeit U Trai, ngam kyndit. Ba nga thiah, thiah kumba ïap, ngam ju kyndit. Sngewbang sngewthiang bha. Hynrei ha kata ka 1 tarik jong u bnai April, ka dei 30 tarik u bnai March, tang ba ka la dei 1 tarik namar ka dei 1 baje duna ei ei 5 minit. Nga kyndit kynsan. Ba da kyndit kumno U Trai u pynsngew, u pynlong fresh ïa ka met ka jong nga. Jingmut jingpyrkhat. Te nga ïeng noh hangta, nga khie, nga mih shabar, nga peit ki khlur, ki long kiba itynnad, ka mariang kaba rang bha. Hynrei kyndit kyndit nga wan hangta nga thiah. Nga kiew biang nga jingthiah. Tang hadien 5 minit nangta, ka wan kata ka jingsawa kum ka jet thma kaba jur bad ka jingkhlaiñ kata ka jingsawa kaba sngewtriem sngewma bad ka jingstet kata ka jingsawa kaba kat kata. Mar ïohsngew ïa kata tang dei second. Kata ka jingkhang jong ka jingthiah jong nga ka la tied eh tar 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 tar. Nga la kyndit nangta bad nga la mat, nga khie joit bad nga plie ïa kata ka jingkhang. I dei kamra thiah ba nga thiah i long barit bha. Bad ka jingkhang nga khang, nga plie ïa ka jingkhang, nga pyrshang ban tan da ka bor. Ngam lah ban tan. Nga ïaleh da ka bor. Hamar ba nga tan ïa kata ka jingkhang, kata ka jingsawa, kita ki ïit kiba ha ka jingthiah jong nga ki la pait bad ki la rung kita ki dieng sawdong kiba rit bad ki prek kiba nep ha kata ka jingthiah, pyrshah thik ha kata ka khlieh kaba nga syngkhlieh kaba nga buh ban thiah. Lada dei ba U Trai un ym kyrsiew ïa nga, uta u dieng sawdong bad uta u prek u la dei ban hit beit na ka khlieh ka jong nga. Ba nga la dei ban ïap lehse, la dei ban mynsaw jur da ka sngi. Hynrei shuwa ban pait, shuwa ban wan uta u dieng sawdong bad u prek, U Trai u la kyrsiew ïa nga da kata ka jingkhang. Ka la tied bad nga hap ban khie ban plie da ka jingkhang. Ngan ym pyrkhat ba dei ki khun pyrsa jong ngi kiba rit ba thiah kawei pat kamra kiba lah ban wan ban sheptieng lehse. Bad namar kata nga khie joit ban plie, hynrei ba nga plie ngam lah. Ynda nga la lah ban plie pat, ngam lah shuh ban tan mynsiem. Namar kata ka lyer kaba beh na wei pat ka kamra kaba la pait ki ïit hangta ruh. Bad dei pynban u eriong Langthari uba shyrkhei tam ha ka snem 2006 kaba jia hapoh Nongstoiñ. Lehse kam pat ju jia kaba kum kata mynshuwa. Te hadien kata, kaei kaba jia, ngi ïa khot, ngi ïa pyrta. Mar la duh lait, ym don ei shuh ka jingdum duh, ngi shu pyrta, ngi shu bat ki kti bad ki khun pyrsa ki mih na wei kamra, ki bat, ngi ïoh ban bat ki kti, ngi shu tare bad ngi rung sha kawei pat ka kamra. Bad hangta ngi long safe, ngi shong hangta shipor. Lehse tang hapdeng 2-3 minit. Hadien nangta pat de ngi ïeng nangta na ka jingkhang, ki ïa pyrta ki briew sawdong sawdong hangta. Wan sa u slap uba jur bha haduh katta katta. Bom uta u slap hadien kata ka eriong Langthari kaba tang da ki second ka jingstet uta u eriong. Bad hadien kata ngi ïeng da ka jingkhang ba la pait ka ïit ba la kham jem. Kata ka lyer ba wan sa tang u slap, ngi peit ba ka wan kata ka jingthaba ka leilieh. Bad hadien ka wan ka jingthaba, ngi ïohi kata ka jingshai sawdong kata ka them bad ki lum sawdong kata ka jaka kaba ngi sah, shait khot kata ka dong khlaw. Namar la ker sawdong ki dieng kseh kiba heh ba heh ba la bun don bun bun snem. Bad namar kata ki khot ïa kata ka khlaw kseh, kseh ba rben bha. Ym don ba ïohi ba ngi shong hangta ruh, namar la kah da ki kseh suda. Bad ngi ïohi da ka jingshai, namar ka don hajan hospital, hospital ka shah liet, ba ki tin hospital ka la shah kit, la rong lut ka them. Ba wan ne u leilieh, ka sawa ngi ïohi da ka jingshai. Bad kata kham da ka jingshai, kata ka them bad ki lum kriak, mar pyrshah ïa ka ïing ka jong ngi. Ngam tip balei ka shai, kaei ka shai, haduh ba dang katne katne. Bad na kum la shai ngi tip. Leng ka jingshai ka dei ba uto u eriong la ot ïa ki dieng bah kumba ot kurat shriak bad ki don ki dieng tyngkhong, ki diengkhong dieng bad ka lieh ba shai bad kata ka lum baroh khoit, namar ym don shuh uwei ruh u dieng ba dang sah ha kata ka jaka. Ha ka ïing jong ngi ha Phyllaw u don uwei u dieng ba wanrah da ka eriong ba jrong kumba lehse, long kumba 30 tam, 30 feet lehse u don, u thiah hangta ha Phyllaw, um dei ka ïing. Phi kata ka jingïada ka jong U Trai. Hadien nangta bad ngi ïa pyrta hangta bad ki don ki briew kata ka miet ki wan, ki pahaïing, ki paramarjan bapli kiba la kyllon ki ïing, ki wan rung ki ïing ka jong ngi. Ki ïa shong, ki rieh tngen. La jih lut baroh shi rwiang, uto u slap khlem ailad kata ka miet. U bom uto u slap. Kum la shai phriaw ba jur haduh katta katta. Bad ha kata ka por shuwa ban jia kata ka sngi, ngi shna da ïing tin. Bad la shna, la sop da ka tin bad ki dieng sawdong kiba rit ba rit. Bad wan u mistri u shna, hadien la dep shna, u la sangeh uto u mistri. Bad shipor hadien kata wan sa uwei pat u mistri ba dei ba ha ïing jong ngi. U ong ïa nga, kine te ym long, kine ki dieng hap leit noh, namar balei la wan i lyer ba mlu ba la ruh kane ka ïing ka la kyllon. Namar kata shuwa ba leit noh shna buh noh da kiwei ki dieng ba kham heh. Ong de pisa ruh ym don shuh. To ngi shna la ka shna da ka jingngeit to. Hadien ba U Trai u sa ai pisa ngin sa shna ba kham bha lehse. Te hadien kata ngi shna ïa ïing. Tynrai wan tu eriong langthari ba kat uta. Ka jingshyrkhei kaba shyrkhei shisha. Bad ha kata ka miet la pynkyllon kumba 200 tam ki ïing simen ki, nangta ki ïing kiba khraw khraw, ki post electric ki la kyllon, ki kali ki la shah rah. Hato eriong ba jur kata ka miet. Hynrei ym don ba ïap, ai nguh ïa U Trai. U Blei u ïada kyrpang, u ai tang ka warning ba ngi hap ban kynmaw ïa U Trai. Bad hadien kata, kaei kaba jia ka long ba kita ki ïing paramarjan ruh ki la kyllon. Bad baroh ka jingjia kaba shyrkhei u lyer u wan beit thik na kata ka ïing ka jong ngi ruh. Hospital kyllon lut baroh. Kum lashai ngi lap ba ym don ei ei ruh em kaba jia ha kata ka ïing jong ngi. Ei, ki angel ki jong U Trai ki ïeng ki ïada. Tang kane ka jingrwai Salm ka ong ba angel U Trai u ïada, u ïeng ban ïada ïa phi, ban rah ïa ki kjat jong phi kin ym jynthut ïa ki maw. Bad namar kata ki angel U Trai ki ïeng lehse ngim ïohi da ki khmat. Tynrai ngi sngew ïa ka jingïada kaba khraw ka jong U Trai. Wei ruh ka tin kam lit, wei ruh ka sawdong kyllon. Ym hap. Haduh mynta mynne, ïa ka ïing ka dang neh. Kum ka nongmuna kaba U Trai u isynei. Ai nguh ïa U Blei, ka dak kaba khraw kaba U Blei u pyni. Hadien kata ki wan ki briew shong sha u phria kum lashai. Baroh kata ka shnong jong ngi la thap da u phria uba lieh kat ka ïor shisha. Rben da u phria ruh. Bad kata ka jingïapynkhuid ïa ka shnong ka long kumba haduh ar bnai ka shipor ban pynkhuid lut ïa kita ki tiar ki tar ba la kyllon da u eriong ba jur bha. Bad ki wan ki briew kiba ïarap na ka liang ka sorkar, na ka liang ka block, na ka liang ka shnong, na ka liang ki balang bapher bapher, ki kynhun seng balang bapher bapher ki wan hap ban ïarap lem. Hynrei ki don ruh kiba wan kylli ïa nga, donkam aïu ban ïarap. Nga ong ngan ïarap aïu, ngan ong ngan pan jingïarap aïu keiñ. Ka shi jong ki ummat, ki don paralok kiba wan hangta ki shong ha ïing, ki ong ani ym don jingkyrih shuh. Tang ïing jong phi mo dang don ani, don kiba ïatrei lang ani, U Blei u la leh sha, kaei kaba un sa pynpaw ha phi. Phi tip ne em ba ngam lah ban jubab ïa ki tang shi kyntien ruh. Nga mih nangta, nga rung noh sha uwei kamra shuwa, nga leit ñiad ummat. Namar balei ngam lah ban jubab? Namar ka jingthap kata ka mynsiem. Namar kata ka ktien kaba U Trai u ong, uta uba don ha ka jaka barieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh ha ka jingkam hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Kata ka ktien ka dung ha nga, nga dap kata ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ïa U Blei. Kata ka ummat ka shun lang bad ngam lah shuh ïa ka ban kan ha lade. Nga leit mynta nga ñiad ummat shuwa, lada ym ñiad ummat sa wan ban ïakren bad ki. Haduh kata ka jingleh isynei ka jong U Blei. Ïohi kata ka jingkhraw ka jong U Trai. Une u long U Blei jong nga. Une u nongrwai Salm namar kata u ong da ka dkhot kaba u bud u ong, namar kata ngan ong shaphang U Trai, u long ka stieh jong nga, ka jingïarap jong nga, ka kyrpang skhem jong nga. U Blei jong nga ha uba nga shaniah. Sngap, une u nongrwai Salm u shem ïa kata ka jingshem, lehse nga shem ïa ba rit tam. Une u nongrwai Salm u shem kaba khraw na kiba khraw tam. Lada ngi ki briew ka jong U Blei baroh shem ha la ka jong ka jingshem. U nongrwai Salm u ong shuh, kata ka dkhot ba hynriew. Ha sngap u ong ba, lymne wat ym sheptieng, men ym sheptieng ïa kata ka ïap khlam kaba wan ïaid ha kaba dum, lymne ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Dkhot kaba 10 ba sngewthiang kaba ong, men ym sheptieng ruh namar kaei kaei kan ym jia kaba sniew ïa me. Kaei kaei kan ym jia kaba sniew ïa me. Lymne ka jingïap them kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong me. Oh, katno kaba sngewthiang ïa kata ka jingdorkat ka jong U Trai. U Blei jong nga bad jong phi u long Blei ba khraw shisha, u long ba Blei ba phylla. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei. Namar kata kane ka por nga ainguh ïa U Blei, nga ïaroh ïa U Blei, nga ainguh ïa U Jisu Khrist uba U Trai. Oh, katno shisha u long babha. U ïada ïa nga, ngeit u ïada ïa phi. Ngeit ba u leh ka kam bakhraw ha phi ruh. Bad namar kata une u long u juh mynnin mynta bad sha ki bymjukut. Oh, to ngin ainguh ïa U Blei, to ngin phla. Phi ruh phi jia kano kano ka jingjia, to phla, to ïathuh sha ki paralok jong phi. Share ïa kane ka video ruh, ïathuh lem ïa kiwei namar ka jingkhraw ka jingdorkat ka jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei u long bakhraw, ba don bor, ba dap da ka jingisynei. Ha kane ka jingleh bha jong U Blei shisha. Oh, to ong ba U Blei u long babha, ka jingisynei jong u ki long sha bymjukut, ki neh na junom junom. Khmat jong U Blei ka dang shai bad phi. Oh, ka jingleh isynei jong U Trai kan tuid ïa phi haduh ba nga bad phi ngin ïoh ban shong ïa ïing U Trai junom. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Next video ngin sa pyni pat ïa phi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka kyrteng kaba don bor ka jong u. Oh, bad ba khraw ba im. Paw ka jingsngewnguh baroh. Amen.